Da ka jingbha ngim lah ban ïoh ïa ka bneng. Hynrei hadien ba la ïoh ïa U Jisu, kynmaw kum ki bangeit ngi hap ban leh bha. Ka jingbha khlem U Jisu ka long kaba lehnohei. Hynrei hadien jong ka jingtip ïa U Trai ka long ka jingkyrkhu. Ngi la jubab kawei ka jubab. Ba da ka jingbha ngim poi, ita tang pynong, ata tang ngi long bangeit ngim donkam ban leh bha. U Jisu u kren ïa kata ha ka Gospel Mathaios lynnong ba 25. U ong haba nga la thngan phi khlem ai bam ïa nga. U kren ïa kata phi khlem leit jngoh ïa nga. Kaba mut haba nga la tip ïa U Trai pat, nga hap ban leh babha. Namar u don u samla ba riewspah u ong ïa U Jisu, me u babha. U ong U Jisu u ong, ym don u babha, lait noh U Blei. Bad une u samla u ong nga la leh kita baroh, u la pyni te ka jingleh bha jong u, hynrei khlem U Blei. Kaba mut ka jingleh bha jong ngi khlem U Trai ka long lehnohei. Ha U Trai kawei ruh ka jingleh jong ngi kan ym long lehnohei, u Paul u thoh ïa kata pat ha ka shithi sha ki nong Korinth. Kaba mut da ka jingleh jong ngi ngim lah ban ïoh bneng. Hynrei hadien ba ngi la thikna ba ngi dei ki nongshong shnong jong ka bneng, ngi ïalap ïa kata ka bneng lyngba ba